nangkong i angu yoblei namar kajing it kecungu ya ko balari la sumarengi baro ke blanget ya kakerteng kecungu hoi langi layat hasibun kejing e jongan kejing im jongi kamtam hak biadai bat kini kisngi ke bamenta kum baro ngitep bangidon hapadang sibun kejing e kamtam ya kaban penlong ya kejing sang jongi hapok ying ki bakentang kejong blei rengi aingu yo blei namar ba ulah pli kalat kalenti yangi nang ba kini ki bor ki kor ki bathamai kejing sempang ki bamenta bangila ban penlong ikane ka program lengba kane ka YouTube channel kumta ngi kum kejing samla ngidap dak jisungu ka bakrau e yo blei ngai ku blei ru ya ka balang ya ka baladon angkat lembat ngi kum kejing samla ka blai ju kershan ngi haba bun kilang hak biadai nam taban am sim bat ban kentiu yangi hakikam jong kejing samla kumta kanika por haswa bengin betang ya kanika program jungi sakman ngin pendam hak jing tuai kukpa jungi bah beneng kumni pokok kenran iwan ban aingu yami namar kejing it ke jongmi ya ke bamilari mela sumarangi iwe baro ke brasius pa no dak snam ke bakor bor ke jongmi kumta ko try ya rap ingi habangidan hakanika jaka hakabangin penlong ya kene kejing sang jungi lengba kiniki ya don jongi tang khandiat ngot kumta ko try tu rangkat lambat ngi ko try habangin penlong ya kene ko program ko try lengba kanika YouTube channel ai ke mami ko try namar kata yaki jing pendap jongi ya kene ko program baro kin long chau bakiu soi hagaket kejing isnei ke jongmi kumta ko try tona ai bor mami hakisngi kipor jong jing im jongi baro hakatang jisung duai amen dakani ko por haswa bingyo ban puli ya kaktin ke jong blei bat banyalam ingi dak jing duai namestar dabbor pelakar kongor nginya ruai so ke jing ruai keba hendrus pa arpulai kakam kisamla ngau pa yang no ben tha tu nghe các tin trong tu khi ben na cả khu bỏ trình ben im ba pa ya la di ai luôn pan len na mar Giêsu sha prang tu ngin try jong in mi pan ya treasure prang tung in ang yan hi ma jong u ban pen yar ha per pay long slur wat shep hing bu try u don ha chan kong shi pai ba pa ngin tu ngin om ken ran ta ching e bun chai nhìn xem ad bu Giêsu nhìn ngâu skem ya ngi un ai vor ha ching plot un kershan ka ching perta ba jur kawan nari ba ngai pin kloi menta ka gospel ban yalam khi chai ben riu khi đăng apan yo ka jing sha khi khôn jing jen jar baro tu yang ban ya rab sha prang tu ngin nang yan ka kam u try chong hi in bi ban ya treasure prang
tung in nang yan hi ma jong u ban pen yar ha per thei long slur wat shet ting bu try u don ha jan khom shi pai ba pa ngin tur ngin ken ran la jing e bun chai ngin shem Pat u Jesu ngin skaus ken ya ngi bun ai por ha jing plot un kershan ki nong ya wer paro la cha na sem u try na jing jot la hap ya ki ban pen thai yang chon ben ta ka hukum trong hu pan pen đẹp cả pai nong in yo anda ching tre ka la wai sha prang dong in ang yan ka kam u try chong ni in mi pan ya tre sha prang dong in ang yan hi ma jong u ban pen yar ha per thei long slur wat shet ting bu try non ha chan khom shi pai pa pa ngin tur ngin ken ran la jing e bun chat ngin shem pat u Jesu ngin skaus kem ya ngi un ai por ha jing plot un kershan sha prang tung in nang yan ka kam u try chong hin in mi ban ya tre sha prang tung in nang yan hi ma jong u ban pen yar ha per thei long slur wat shet ting bu try u don ha jan khom shi pai pa pa ngin tur ngin ken ran la jing e bun chat ngin shem pan u Jesu ngin skaus ken ya ngi un ai por ha jing klot un kershan Ini ko pora shwa ke bengine phai ban pandam play ke ching duai ini sha score kat to ini bentan ke tien ke chong play ke ba pen ken ma ber palong ro ke ching ker mani kum ki bang hapdang ke bakum gini singi ki ken tien ke bang ke tien ke chong play ke ba ong ini ban ke por kum ne te kat bau dong shong ho lom ke olep hamar persha ke temple u Petrus paru Jacob u Yohanes paru Andrew kila kali jar jar u to ye thu angi lanu kini ki e ru ken long bat kadak ke bakum nu haban sapendap ye kiri ke baro paru Jesu lastang ban ong haki to sumario bang nuru un syukur repi na bon kin wan ka kerteng chonga kida ong mangau Chris bakin syukur shibon bakin ye syukur shibon namar kata to syarain ba phim tip lanu to try ka yeng wan hakabala janmit ni siteng sinya ne habau brio ne habaga rius er ne min step ya ba wan kindet un shem ye pi badang thia ya ka bang ong te pi ngong habaro to sharai onda kum ta te kadak ukhun ubriu kan pau habneng te hang ta ki chat ban riu baro ka per thai kan yan yat lempan ha bakin yo i bo wan ukhun ubriu hakil o daga bor ba buram ba krau to ka magalong ka sngi unowa kum ta ru kan long ka sngi ukhun ubriu menom shep tieng naga jing tri men miet lemne nu khnam ba her men sngi naga jing yap khlam ba ya ka ba dum lemne naga jing penjat ka ba penjat men sngi handai ka por ka chia ba ka long men taken ha ka ba gi nong yamani belai ki ba shisha ke di mani ukpa ka men sim bat ha ka ba shisha na ba ukpa ru wan ka ba kum kita ban yamani ya u wat ki ko slain ka da onut jong pi tunget pio blay tunget hangaru shisha nga ong pi utau banget hanga ya kita ki jingle ka bangale manga utaru unle bari ke bakam kraw
yakini unle ngan salit no maanga sya utau kpa jonga mangangalong uding sawan mapi kitanan utawi ene hanga bat manga u utau se so shibon nama klem manga pemla le eru ngala krani kini ke ru api ba penyo ka jing suk hanga ya kata ka perthai penyo ka jing jenjar handai tolong slur pi ngala job ya kata ka perthai to ka khndo baro kan shepti utrai to ai ba kita baro ki ba syong hak perthai ken sungutrem yu na balo kren de long la hukum te klane scam ublain gur khui ni kin tin blai sngol ban ka por ni ne phai ban pandam ublai hi ching duai nyangu ya ma try la ma jing ka por jo ni ka si jo ni ka chan met jo ni ka si kan go kan ran ya ka bangin la pat kan go kan ran ka bangin long kum ni ka bangin long nyangu ya ka ching ba ka jong ma ram ta ka ching em ka chong in go kan ran ha pa deng ka ching em ka bangin de ban ya lang ban ka per thai ka bangin la kan go kan ran kat shi ka bangin phai kat shi bangin khmi ka bangin pe kan go kan ran ni tang ka ching du ching kerman ban ni tang ka ching khut lat kan go kan ran re nyangu ya ma kan go kan rat kham tam ek pa deng ka kum ka por ni em ka per thai ka bla bat ka per thai ka ba chen char kan go kan ran leng ban ni ka ching wan jo ni ka ching pang khlam kan go kan ran ka bla sar ka per thai baro kan go kan ran wat adu ni ka ri ka ba ye ka chong kan go trai kum ta leng ban ni ka ching wan jo ni ka ching pang yem la tu go kan ran ye ka ba ni ki ka ban shakri lang ya ma ki yeng ka ba kan tang de nyangu pa ya ma kan go kan ran ka ba kum ni ka por pat kan go trai ye ba mela ai la ma ki ching start apok ki khun ki chang ma leng ba ni kor ki bor kan go kan ran ye ka bangin yo ban pen sawa kan go kan ran ka kerteng ka chang ma bangin ya tho aki kan go kan ran ye ka ching e ba ka ching kerman kan go kan ran ka ba don ka ti blai ka chang ma kan go trai nyangu ya ma kan go kan rat kham tam e ka ching seng samla ka ba pen yo pa dangi kan go kan rat ka ba kum ni ka por wala ka perthai kamla ka perthai ka don pa dangi chong ka ching khnyu kan go kan ran ka perthai ka don pa dangi chong ka ching arta tien kan go kan ran de trai ni yo pa di ka ba kum ni ka por ye ka bangin shakri ka bangin phai shama kan go kan ran ni da dwai kan go kan rat just bi men is nei men pen gentang kan go kan rat ba ki benta baro ka bangin yo ban pendap go kan ran ngin IT ka ti blai ka ching alam ka chong ma kan go kan ran trai ni da dwai men is nei min kur khu kan go kan rat kar pang e ka ba kum ni si ni em kan go kan rat ki si chong ka ching leng da dwai kan go kan ran ye ba men is nei men stor ringkat kar pang e go kan ran nagam ta ki nong alam ki nong sen shar ka chong kan go kan ran ko mala pen kop aki ka ikhtiar ka bor kan go kan ran ba ken long ki ta ki nong sen shar po chong ni ka perthai kum ta ai ki ta ka ching stan ai ki ka bor bat kham tam e kan go kan ran pen yo aki ka men siam ba ken nang ye ken pendam ila ding go kan ran ken phai shama kan go kan ran ba ken yo tip bat ken tip ba tang ma ma kan go kan ran u balong u blai u ye sen shar shadu ki ba bom chu khot kan go kan ran kum ta ina dwai ru doreng kat lem ker pang e go kan ran nagam ta ki doktor ki nos kan go kan ran bat ki wei pat kan go kan ran ki badon ke bentah rengkat kan go kan ran taban ai ki lat ki ching smar ki ching ada kan go trai tap iki de snam ka chong ma kan go kan ran wanam sha kan go kan ran ki bo jong ching dom bat ka pop ki bo jong ni ka perthai ber kamerang kan yo ban khang lat iki de ka ching ye ka chong ma kan go kan ran ye ba men pendap ki do men sim u chong ma kan go kan ran men penyo ki ka men sim go trai ban phai shama ba ki kin sngo tho kan go kan ran ki long tang ki nong pen pa ki ba shabar kim la ban le eru em lem dam me yo ban kta lem dam me yo pen khia go kan ran ni da dwai ker pang ru go kan ran am ta ki men sim ki ba ko dor go kan ran ki ba ban ma ki ka ching pang ji si tom kan go kan ran penyo aki bat pen sngo tho bat pen tep aki ba dai tang ma ma kan go kan ran bolong tau doktor kan go kan ran u bala u ban pen khia kan go kan ran ya ka ching pang do bat kham tam e ka ching pang men sim go jong ki ba ha padang ka ba kum kan ka perthai ka bangini em kan go kan ran nyinam khuslai kan go kan ran am ta ki e ki baro jong kap ni ka perthai namar ka ching kular ka chama ka long kan go kan ran bang om tang bo briun em tang do kpu kan go kan ran ane de ki tien baro ke ban mi no na sentor ka chong me kan go kan ran isne men kor khu kan go kan ran ka ching em ka chong ki men kor khu ki rim pe yeng ka ching baro go kan ran men pelaj chiliang ni ba bon ki e ki baro beri ban mat ini ban syam kan go kan ran wadah padang ka ching long ka ching man jong ka perthai kan go kan ran ngila de ban mat ngila de ban ya leng ba kan go kan ran ya ka ching yale ka ching em kan yo kan ada padang ching duk ching keduk kan yo kan ada padang ching kuslai ka ching em ka chong ni de trai melong ublai chong ka ching kermen melong ublai chong ki kamba kan yo kan dan ko mela ju yele ki kamba ki sngi ki por ki ba men shwa kan yo kan dan ni de ap khmi ba ki kamba ka chama kan dai cha ka ba kom gi sngi bat ki ba menang yo kan yo kan ban kta ki men sim ki ba ko dor kan yo kan dan bat kham ta men yo ban kor khu kan yo kan dan naga ban ta ki men sim ki ba ko dor ki long yeng ki long sem kan yo kan dan ki ba de ban mat kan yo kan ka ching duk ka ching kerdu ki
belan mahat kan yo kunat ka ching than ka ching sliang ka ching em ka chongki trai na dwai man long kan yo kunat ublai nam ta chongki kuma mala long ublai nam ta ki khon Israel ka ching lenti chongki ka ri khlau milap sai ki kan yo kunat ka ching bam ka ban na ka jabanang ka chong ma men besar ki khon ka chama ka bakum ki ni si kan yo kunat bat kham ta men besar ki yo kunat bakin sngo thu kan yo kunat bakin pai shama kan yo kunat om don ki we pat kilat ki lenti kan yo kunat mar me ong kan yo kunat ngalong ka lenti ka ching shisha bat ngalong ru ta ka ching em de kan yo kunat ba ya rap ingi kan yo kunat ba padang ka bakum ni pertai ai ba ta ka ching het ka ching kan long ka bas kem kan yo kunat bangin la ka bangin yai ne ama kan yo kunat namar ka ktien ka chama ka ba khot ingi yo kunat batang yi kita ka ba yai ne adu ka ba khot ken yo like em shem kan yo kunat yang yo kunat ha ba tolot ka ching het ban ban kem yo kunat wanam sha bi bor chang ching dom ka pom ken yo ka menyelam bakla no kan yo kunat ya ka ching het ka ching menyelam bakla no yo kunat ka ching em mo ching yi ada bangin yo ban mat pat kin yo try ka bor ka chama try de dwai da padang ka ba komuni ka bor ki sngi kan yo kunat ker pang nam tala chong chi sang samla ki khon samla ki chong ma kan yo kunat tak padang ka ba komuni ka bor kin yo kunat ngem la ka bangin yo i ban ngem tep kan yo kunat ki don na padang chong ki bre ban mat kan yo kunat la ka chong ka ching ka ching shem ka ching kan do kan yo kunat try isne bre ka bor ka chong ma men pen kan do ki hang no ki don kan yo kunat ken yo sngo kan yo kunat ka ching i ka chong ma kan yo kunat ken sngo thu ka ti blai ka chong ma ka ba me kner ba me ta ka ching em ka chong ki kan yo kunat try na dwai kur pang kan yo kunat ka ba kum kan yo por na ka ban di chakri ka ching yo kunat ka bangin yo la man ka chan met kan yo kunat a ba ki benta paro ka bangin pendap yo kunat ka bangin sngap ka bangin sha skor kan yo kunat ka tin ka chong ma try na dwai men isne yo kunat men don rengkat lem ker pang bolo chong chakri kan yo kunat uban dai ka benta ban yeng ban sam ka khubo na ka tin ka chong ma kuma mela jai penon kami una ka por kan yo kunat ni ni don ka ching kerman bat ngim arta tin kan yo kunat da ka chu ka bor chu umen sim kan yo kunat ai ba men yo kan yo kunat ban thang rem yo thli ding yo thli chong yo kan goran da ka ding ka bagan jaram ka banang ka chong ma kan yo kunat baki kan tin baro ka ban mi no ka sentur ka chong yo kunat kan long kan yo kunat ka ding ka ban kan tha ka do not ka ba mau siang ka chong i bangin la bangin phai pat shama kan yo kunat shem kan yo kunat nang IT ha ka ti blai ka ching lam ka chama shem ni ji sakri baro bidang sa yo kunat ni shania ni khot ker pat ka ker teng ka chama na bai kini baro ni pan ka ker teng jo trai bon nong penim jing Jesus Christ sing doai ban ni pan amen to khani ko por pat haswa bin yo sngo ya ka jingkren nai teman pesan Araidon ikut pat de pi baro ki bapet bat ki basngap nang ba chong ni ka YouTube channel ba pi punya dwailam namta jongi bat kumju namta ki khon samla baro ki be kendu ya ka jing e hakini ki por bat ki sngi ki ba manta kumta nyo sngo ya ka jing kren lengbai teman pesan Araidon bat in bu ro ka jing doi hapadeng jongi bat in airu ya ka jing kirku penwai pada sabin yo sngo ya ka jing kren nang ba jongi nyo sngo sha ya ka jing rwai ka bakarpang nai master bantai Dakar ha bapet keleng sau do ha kini kisgi mentah cắt đố chinh y shir khay ching kalaha ka pertay ching ja baharu kom kisya ga jenjar kat me bangkya bertashit telok ha jing shayo jing embryo kala kompo aman okay aman okay ya
Kasmakapong Jing start protect Em kim la klem mu play Lại tân kasnam Jisu ukut uplay Uklasya Halo jong kadikna Pangit ngitip ha Em ngim the snow kala Paki ay paro Tinublay kala depto Hatukin wan orbasito Jing ekin wan pun ruko Day hang ni jing ek paon tenju Jing shannya hang longin po Aman luke Amaluke yang ibala yada Kasmakapo Jing start protect Em kim la klem uplay Laitan kasna Jisu ukur uplay Uplasya Halol jom kadikna Try to basket Ngin yai lưng ba Hap deng eryong Bat ki jing ma Ngin om siap tie Haba medon Ai bol ngin yak ngin om kelo Amanuke Yang ibala yada Kasmakapong Jing start protect Em kim la klem uplay Lại tân kasnam Jisu ukur uplay Uplasya Halo jom kadimna Uplasya Halo jom kadimna Ngia ingu yu blay bangi yok kani kapor. Kendiat banya yok banya pusan banya mane banya perkat. Ika ketien ke jongu. Ngai ku blay ke jingeseng samla. Kinong elam jo ke jingeseng samla. Ki be elam mengini ke jingeseng menta. Ya ki nong isim menta barok. Kapor ke kelabat. Ngia ingu yu blay bangi yok kani kalat. Ban ya don benta agak sengap syaskor mane bad don kikat ke jong trai kakthien ke jong bulai ka ong agak sam ke basau pun riu ngan pule ke dekat ke banengkong ter haduk ke balai ka ong gumne Ublay ulong ka jakari bat ka bor jonga.
Common Language Version ko ang kajing klan kajongi kajing yarap bahasan kajing jenjar namar kata nganom shepting laga kala ga kendau laga pertai kaki babaki lomba kinahab si kajing jeliu kaduriau ba kaktin ka jong ublay ka khot yangi ublay khot yangi kumagana gapor hagapor baka don ka jingkala hagapor ka bang empty kinasyo kay ka ja kay ka balong ublay khot yangi baruang haba ka I kumbaga jaka ka ba pipiyang the ground that you stand seems to shake ba ublay khot yabi Wong wan namar ngalong mga ka Zakari ngalong mga ka hiding place ka shelter ka Jakaba pinre ka Jakaba pinyo ka bor ban klan hakapor jong gajing janjar pada bagiwan gajing janjar baro nangi way pay way nangi ngila ban am sngaw tikna ngila ban sngaw lang vulnerable ngila ban sngaw tlot ban ngin perwat kilat kilanti ban wat jingarap ban ne jaka ka bangi ngin yo jingarap pat ka ktien ka jong blay ka ong ngi kom ga dagapor ka jaka ka bangi ngi dei ban mare ban le wat jingarap ka dei sautrai mar ulong mau ka Zakari ka jongi ulong mau ka shelter ka jongi bar habau don mau ka serngeu ka jongi tapniang ka jongu ngingin yo ye ka jing yada yaro you try compare kumno filong para banget bet para lok hai pidon mentala de pi pet ye kaneu blay khot ye pi baruang ngalo manga kata ka jaka ga pi dai ban wan man mare ban yo ye ka shelter dai shanga ba pin wan ba pin yo ye ka jing yada apa pi pet keleng saudong I kumba kat sabalet miti kana syo baraga por kumbalong menta kabangia perkhat kalong safety first kumno ban lat nagajing ma kumno ban lat nagajing shitom kumno ban lat nagi ige bajia kumba jia menta ki parengi ong I kumba don trouble on every side dei hakani kapor bangi devan mare syautrai Habagiwan gijing em gijongi habang iyak kendo gijing kiba ilong ku bangim don ansa kabagan jaya ngi kalong mangenting bat baro nangingin wat kajaka kabangin re kabatengen kabangin ngolong safe kabangin ngolong secure bat gaktin ka jong bulai ka yato ingi bakan poi ka por bakan wan kajing panki habaki I kumba ki bamla ban ki balong immovable ki lomba I kumbakin ngam siya kajing jaleo compare ko ang gaktin ka jong bulai bawan na ki lomba ki ya fiu ba shania autrai ya fiu ba let show bulai nagabanta ka jing yada pin ki you shall not be moved daro bulai ulang ka Zakari ka jong pin pet ba parolok wait agade ka porsyano pilet mare ban wat ye ka jing yada ban wat ye ka jing tengen ban wat ye ka jaka ka pin sngo banga biang bat ngasung klan ngasung sengan pet syano pilet hakane ka por ka bukum kane ka por ka bamanta don ki balit mare siki bae ngasem siki paralok siki jing saat
ke security bagi paralok ki wanra ki bayi ngesem ki wanra ki don ki bam sngo biang tanggata ke lek mare sigi jingdi bandi ban pansaj sigi substance bakin di bakin sngo slor rengan ya to ya fi hangta dan comfort hangta dan strength pin let yang to pin nang kyo sho don wave samala hot ukwa jing duai baru ya tu bahadin bau syong hayeng bat bau di hadin balada bam bau di hadin ulada bam ukrek bantiha baru wang haka kamera ke bahajan don balik play ya ke Godrej baru yo sengawa ke jing sawah baru okay nang tanah batia baru orang ngelik pe yo deu nong tu para bam don mano bat kayeng ke kaung dam utieng baru orang ngadon kamjing duai wan duai se ngating ngamtip kajiayo ladangi paralok lada mapi pilalek mare teng banwat jing yada banwat comfort banwat safety Segi eki bandai no blay. Pidai banteng. Mau soitanun wan hagade kapor. Barun penting ya pi. Balada pim janyo blay paralok bayet kan mau. Ba pidai banteng. Mentah kumbaga jia mentah keleng saudong kapertai. I kumbaki foundations kinong rem. Ki jong ki eki bayang baro apartai boras gatu lapan ki. Kaktin ka jong bulay ka ong kan poy ka por ka bawat ki lum ken ki. Bat ngipet menta ki hima ki states ki governments i kumbagi ki miti kanasyo ki economies ki yo ka kot ka jong ka partai baro ka wai iku bakala kong pong bat kaleng saudong ka bagi awat menta kalong kiwat ka jubab kiwat ka ansa ngin le kumno ka ai ka banja bat nganya to ya bi bagaktin ka jong bulai kang ka ansa ka dai ban pertabat ban yam show bulai ka jubab ka bafiwat Penyo de pilet mare shoutrai. Kakten ka jong bulay ka ong lada ki breu ki jonga. Ka ba ar chronicle nyaw kat saw. Lada ki breu ki jonga, lada ki bala kot na ka kerteng ka jonga. Ken penrit ya lada bat ken duai bat ken wat ya ka kmat ka jonga. Bat ken et pai no na gelanti baman ki jongki. Kum tangan yo sengaw na beneng. Uang utrai bat ngan map iki pop ki jongki. Bat ngan penkia. Uang utrai. Ya gari ki jongki. Ngadang siyo pet ke video. Kabai share iwe doktor bat ukurim jongi. Kumno bajia ke jing im ke jongi bayat ya kene gapor. Habi yo ya kene ke jing pang. Bari ya tho kumno bay duai. Bay let show bulay iya me duai. Ukurim ki bahay ngasem ki paralok. Ki highlight lot show bulay ka jing duai ki parabanget ki pastor ki yam show bulay. But kat baki reports ki nangwan no hospital ki doctors ki lengo. Di ba hadin saus ni. Ka recovery ka jong i ka jing yo. Kot ka jing pankia ka bawan sa i. Kalong ka bastet. Kata-kata bat ilalait. Yaro yo try. Kaktiin ka jong bulay ka ong ingiya ka ni. Bagapor ka mapi pisam ka janjar la na pilit mare siya bulay. Piyam ba pikaang siya. Ublay uong. Ngangan yo sengaw. Baldar piday mapi itay brew. Ngamtip piday ay.
Pia ngau ya kena ke kubur mentah. But pia ngadon kam jing yaram. Kot mentah. Kot show nu blai. Mare show. Yam show. Kajing kular kajong u. Kalong bong nyos ngau. But kita ki umat ki bapi piyam. Haba pi kaang show blain wa pi ngau bam dan ba yos ngau blai wong ki long ki ba koridor kata-kata wong try. Namar ka tien ka jong blai wong katno ba janjar pi long u blai utep baru bojing kan kita ki umat. Ki bapi jao. Hakamat jong u. Je kot paralok ba ye. La pi shem jing pi don ka kim. Kot kajing kular kajang u kalong ba u on pelan handrai pi don kamban kot don ki bang chano tau blai yaram balai la dau don blai yo i bangalong kat ne yaram pi haban let chu ban kot da don kaman yam Pelit dekat dok not bara. Barang try me kot yang aban me ong. Wan senga, yam senga, mare senga melong ke Zakari. Ba melong mameu ban ai ke jubab. Tingawan seme try. Nga kot ye me. Hak Zakar ke ba pisong. Kot ye u mentah. Bat bet. Kai ke bau belayun le. Nak banta jong pila da pim kot unam wan interfere ke jing im ga jong pe unam wan ban medal li jing im jong pila da pim don kam you piap ban kot you ini por iba manta ini por iba keleng saudong ka perthai iti kana shu ki ro kalawai kam iti kena syo. Ki samla ki pet segala way bet ki keli ka ika banjia la syai ngim tep. Ki tu ki bam don kam ki keli tep dan yo kam nam yo syo. Ki kme ki pa ki perkat bet ki pet ki konret ki ong ini kon in he. Haka partai ka bakum no ngim tep. Kum bakalong matan pet mitanat. Ban ngiteng ki badon ki kam ki sedang man kuslai kan ne kat no kan ga kam hadok kat no ngan la ban kerda bangan yo kan ga kam magan nang ne ka jing yo jing kot ka hiar kala ban poi ka por ba ke finances ki jong pi kin sedang man dry up maka yo ka kot kan hiar keleng saudong don na pi ki ban snow marway Ini pori bementa. Pepin sedang mensiap tiang. Bat usoitan unwan ban sim kabu ya gane gapor ban wan pa e pi gijing berkat ki banang kampen siap tiang syo. Ban wan ra e pi gijing berkat ban ong gane gijing em kam mentoi syo. Kabha bangang sim no ila gijing em. Ngadang siyo mentan ni message WhatsApp. Iba oi nga sumpah duai. Ya iwai kena semala. Ka message ko ong ba ila long broken. But ikwa ban sim no ila gajing em. Usoitan unwan ra ya fi. Kijing perkat ban ong. Bam mentoi syo. Bada ka nega por ka jing im ka jong pila de pi ya leng ba ki jing ka jing ya dai paralok bagi friendships ki jong pi ki sedang man collapse ki relationships jong pi kan dekot pat pila ban kali jia ayu ya ka nega perthai ka jong iu bakalat tua pat pila ban dio pat usoitan la pisha uran wan ra ke agenda jong depression but suicide
kom ta te baru belai. Kom ta baru belai. Ubelai ubah khot ya phi mentai bapet ba yos ngau de ubelai ka kten ka jong u ka ong ubara ka lama ka jong u ka dai ka lama jong ka jing the banner of love. Nama wong ngatip tamanga wong utrai ya ki jing temu ya ki plans ya ki jing berkat ki bangadon na ga banta jong phi ki jing temu ban wan lam ka jing man bah ya phi ka jing penjat bat wan ram ka lawe kum ka saitan ong ka bam don jing german ka lawe ka ba phi up german ka ba ya ro yo try compare ka e ka problem phi don compare ka e ka jing phi don kala ban long le se pisito makamet compare kala ban long baka donut jong phi ka pat compare kala ban long baka yo ka kot ka jong phi ka ha ka hiar compare kala ban long baka lawai phi miti kena kam lei ka ktin ka jong blai ka ong bread iki jing ki jong phi baro show try udai ma u ka jakari ka jong phi Dai ma u ban juba bikine baro. Henry pin hab ban khot you. That a pisu shong ha ka jaka ka pi shong pinam khot. Pinam yo. Pi hab khot. Keleng hak tin ka jong bulai pi tawat pin shem. Ba bulai uang khot yanga. Ulang ubak kloy ban yarap. Ever ready to help. Pi hab ban khot. Ngan let show blay ka jing duai but ngan duai ye phi bau blay pelat ye phi on ra iki kechat ke jong phi kum ong ka jing rai dai ha ka khando hang ne on ra ye phi to higher ground on lift if on ra to higher ground ha ka jaka ba fin sok ha ka jaka fin san Hakajaga pin singan, hakajaga pin keman, hakajaga kabadap da kajing kerman, hakajaga kabadap da kajing keman. Compare, kaperthai kalongkum no. Wat kim lomba kilaban ngam seduriau. Dar phi mare shoblai, an ampan ki yapi. Nginyale shoblai, hakajing doai. Hakajaka pidon parolong bae pi khot yo blai khot manta ong kumu ong te shakri jong mang yo snow ong khot ye metrai manta nga khot shua bangan duai khot namar ngan duai manta bat ki kamba ki jong blai kenjia o blai don tang hani ka jaka ka bangang ayeng hani ayeng mane hakajaka ka ba pidon ukpa ubah beneng udon umensim ujang udon and why try bo belai ujang ukpa ujang ubah beneng meme ong try wan shame wan mare shame nak banta ka jakare ban ngiwan ngawan mga bangyawan lang baro kerat kibiyos ngaw ya kanika ktian mantang iwan mare shabe ni pled ya ki download ki jongi ban ni kaang shabe try ban yawan ni don kam ya mekan rat ni yad lembaga jinge garai dam gari klau ni yad ya kajing long marway kenrat ngiwan mare shame menta ban ngi duai ban ngi khot ya metrai ba men wan ban kta ya ka jing im ka jongi ngi kwa ya ka intervention ka jong me ban nga duai kan ra be ye wei pai wei men se mentai ba khot ya me men let try da ka bor ka jong me kan ra men intervene men pan kala
Ya kita gibagayo kakot kadunan gidway men multiply. Ya kayo kakot kajangki men pendap. Ya kayeng kasem kajangki. Ya kita gibas ngau marway men tatray ngadway men dekat. Igijing te, kijing kom, kijong ka depression, kibaw setan wanra. Haga kerteng ka jauh jisunga, batat ya ki mentapan nga pelat. Ya kajing light load ka jauh bulay. Ya kajing pelat ka jauh bulay. Ya pi kiba melen, kijing melen kiba pimla ban light bat piong ngamla light shoot te. Namar ka will ka jauh pi ke labat kitu kijing melen kibaw setan huay. Ula te di ki kendrinar kitu ki kendrinar menta. Haga kerteng ka jauh jisunga, batat ya ki menta. Be broken in Jesus' name. Ngadway. Nakitu kibadon kemensim jang ke depression. Kibadon kimensim kiba persiapa-siau haki kiba ang. Mentoi syuban em. Kababa shimno ila gajing em. You demon of suicide. In the name of Jesus I bind you. Ngati ngakumi me bat ngadumok ya me. Men pat. Nagidigi kon ke jauh bulai ki bawat ya me. Men pelat terang pelat ya kabor. Kajang me ngadwai na mataki kibeki kpa keleng saudong. Kiba kuslai na mataki kon kajang ki. Ngadwai kajing pensingan kajang me. Ya kajing sok kajang me. Ya kajing man bah jang kalawe kajang me. Kiba mekular. Ha kajing im kajang ki. Kenrat ngidwai. Ngidwai baka bor kajang me kan yan. Ha kasngi kebangi ngikot siya me. Me pelat. Baringi ay ngo try. Memayo asngeo. Yigine gijing duai gijong iban menghot. Menghot beramen. Namanya kamjuan kajubab em. Menghot la le. La pendep. Mau try la pendep arajar senem mensua. Kejing tim baro melak sim kenra be Jesu. Kipap kejongi melasan. Ngidam lagi kejat kejong me pada ke kerteng kejong me ngipan. Amen. Kejing ai kejong Yesus Kristus wo try. Kejing it kejong ulai kupa. Bat kejing selok kejong mensim bakut. Kini don bak kejing seng samlah ni. Be nong ye simbenta baro. Bat ki balang ki jong bulai ya keleng saudong ke pertai bat ki breu ki jong bulai ki bakot kerpat ju bat barok ki mensim ki bawa diu. Nado menta bat suruh bom jiu kodro. Amen and amen. O bulai un kerko ya be. Daga menta ka buram jong.